Adin baka Meghalaya Transport Corporation MTC kalau pensangnya no yaki school bus kakong isa wanda lalu kabadi ka CEO ka Sustainable Transport and Efficient Society kalau tip kum custom kalau itu alor ka jing pensangnya laong baki daw kilong na ka MTC ndai na kaliang jong custom ka pencai baka MTC kade ka operation partner jong custom hakaba kai trading kan ka MTC kala pensange ki school bus ki jongka ko ki daw ki dei ki jongka MTC hi ban penshai mo hen rei na kaliam jongka stem so ban ong ba ka baning kong ka MTC ka dei ka operations partner jongka stems ni trade kan bat ka MTC ha ka bedai ban ka jinya jongki ni bus te nila ya kren bat ki MTC ru ban kumno ban le se ban yarap ye ki students ki ban do no ya ka service na ka daw jongka jing pensange jongki ya ka ne ka service jongki te ngin sa persang ban wat ka data le se ki khna na kinu ki dong na kinu ki than kinu ki shlong ban ya kinu ki school kum bang yu aching te bado menta te ka MTC ka penia ki bus mostly na ka benta ki ni ki central schools ki KV ni hu bat KV upper shlong te KV upper shlong ila don lupa ka service la ki dang don show ki students ki ba don ki interest ni kloy ban introduce khambun show ki bus service na ka benta ka KV upper shlong bat kum juri ka ni hu ye ki central school ka army school but hiway ka BSF ru bat ka Bajoria kibun ki school ngala ban chu jet kerteng menta na lor kini ki panglaong St Anthony's LP High Secondary St Mary St Edmunds Pine Mound Shillong Public School Loreto Providence Meghalaya Police Public School Seven Set Divine Savior St Margaret's All Saints kini bat kambun shushu kini ki school ki ba layat rekam lang bat ni but ni temu bah hakadi ka sedam kaman wan gendang yu shushu ya kini ngajing tre lang bat ki school bat ki kemih paru jo